Ngayon you try, hakan ka sngi bangi oban wan biang siya kayeng ka jongfi, lingba ka program jong ka Potternet, ban ngira priang subhai fi baro kinokpet, hakan ka sngi hakateng batiang tam barbadon bortam ka jong Jesus unong panem jengi. Ngira sunguru hakan ka por ba ila bandaron kat lambat ngi I pastor Bantei ibanya bet ya kaktian ka jong try haparing jongi hakan ka sngi manganget ka kaktian ka ba in bet kana long sha ka jingkurku yang I wepi we kinokpet jong ka program. Ni priang subhai fi pastor sa ka program hakan ka sngi. But kapang padeng ka bangin kren hakan ka sngi ka Jinglong Synran. Pastor, kabumbot kumno ban ong Synran. Kublish board ni ka topic le ni ka mat ka bangin ya kren ni ka por but kata ka jingkali ka long kabumut kumno ban long Synran. Let's say ka na long ka jingkali ya piru ka ni ka sngi kamut kumno ban long Synran. Tendai ta lang ni pet na ka ktin ka jong play ban long Synran kabumut kita ki babut hakti hakjat yutra. Pin pet ye ki Synran ha ka Bible ki khat arngot ki dei kita ki babut hakti hakjat yau Jesus Christ. Dak ba dei ma uhi bala khot yaki ba dei ma kihi ki bala bot yau tau nong khot ba dei ta ki don ringkat bat u ki bam ki di bat u bat ki don lang ha ka ki ji kai ha ki kamba ba ki don lang ha ki benta ki ba pero ki eryong ha ki jingele jong jingim ge jongki ba dei ta ba utrai upen I ba u hikai ki Synran ki dei kita ki ba sha ban hikai. Ujisu dah hikai ki Synran ki jong u laisnem shiteng bat hikai ki bat udah penrit ki udah hikai ka lenti kumno ban long Synran hoi ula jet ban long Synran tang ba hadien juga jing khot ke jong trai u hikai ki man laga sngi ya ka lenti jong ka jing long Synran tadeng tau Synran hi ka bombot u dei u breu u balong balakloi ban sha ya ki jing hikai ne ba bot ya kita ki jing hikai ka jong trai Maban oro ban long Synran mon ngap itu utrai. Habau khot kamu introduce ya ladi shaki. Badeng tau introduce ya ka man ke jong u shaki. U introduce ya ka mission ke jong u ya ka vision ke jong u. Badeng ta ki Synran ki ya da kata ka vision but ka mission ke jong u Jesus Christ. Ka vision ke jong u ka long ba umman ba koi ka mansim kan jat no re ba baro kin wan shaka ta ka jingkala ka mot but ka mission ke jong try. Kadai kata ban pen ya wei puai ne ka wei puai ka mensim mar hakmat jong trai kilong ki bakodar Kiba kum kinu pastor kiba bet man long Synran. Jisu khat ya baro ka babel ka ong la khat ya baro nei tang khendiat la jit ban long Synran ni ko mangal ong ye pi udei ubrio uba long la kloi ban sha ye gi kai ka bomot hi ban long Synran hap pen rit ban long Synran ka bomot hap pen thli haba ong ban long Synran ka bomot hap khen du bat khen yap no ye la diru tang kita kilong ki babet ban long Synran bat ki ban long Synran ki de kita ki babo nengkong yau tau bala khot ya ki ban bu wat yala de shadien ban bu I ki breu ban bu ya ka perthai shadien ne ban bu nengkong yau Jisu kom unong penem kom tau leader la ne kom ta unong yalam ga jing em ga jong ki de ta ktin joble Matthew Shillong bi shipau ke thu kom no bo Jisu khot khat arngot ki Synran pin puling Lukas ke thu ingi kom no bo Jisu khot yu Petros aku menu buat Petros ukloi ban no itu ke jar ukli ban no itu ke ling ke beladap ke jong u de ki dok kha bat ban no ke barok bat ban bot yau trai Jisu badeng tau Jisu ong baladap hi bot yang pihak ban isi wat yaladiru badeng ta hab isi ban isi ke bomot hi da ke bangi bu kita ki shadien dari bangi bu nengkong yau Jisu nengkong deng tau Jisu ong ba amshim lawan ban bu ya ke jingsuk ka pertain rei kawat ba breu nyale balau kpa ka kon balaga kemi persab ka sengken kurim lane ba ka kiau kurim bat kinong shun jong breu hi kan long na ka yeng ka jong uhi baru ong uta bomba e ka ding phna da lele ru umla ban long Synran jonga bat ka Bible ka ong hang to la fiplil nong ba shipo ka baru ong ba uta bo shemi ka jingim undu no e ka jingim ka jong u hndai uta ba du no e ka jingim na ka benta jonga uta ken un shem ya ta ka jingim ka umut iban long Synran first priority udai be Jesus Christ long thik kum tu breu bala khot ka kam sipai ya ka ei ka ba ka sarkar ka ong wahaban bo nang kong ban pendap ya ka ta ken padeng tau utau bamba ya la ka deng phna la ne utau breu ubam khen yap no ya la de ne ba khen do no ya la de le umla ban long Synran utau be shem ya ka jingim ko mo utai ubadang ong nga deng tau utau nom la ban long Synran jong Jesus Christ utau nga jong u haban do no de ye ki jong u bar khoi
kilong ki bla yap no ding tau po luang yang ngaban im kalong be ukris kat ba dang im ngan im be nam tau ukris ban yap kalong ga jing mentoi ka bamut ni ngihap ban yap kat bangi dang im ngihap ban yap kat bangi dang im ga bamut mde syu manga ba im re ukris ba im po jonga ban ding ta la dang yap no kat bangi dang im ka suk ka perthai dang dang im kat bangi dang im na ka bantai ladi ka e pelat ding ta la da uni ngau dang don la dang ilong Synran jong trai kan don be shibun ki jing thot ka don shibun ki jing thot winong balai yang aki le amta balai yang aki kren kumta ma da filong Synran tang Shillong ki Synran jong trai ki nong bu jong trai shibun man kren ben yafi la tau ngau dang im ka mot ka thot ka penwit ka pendu jing kermen ne ka penrem ya kata ka jing im ga jongi ani si syamo ki ong kumta dengan im no kumba im makina kawan biang syakata ban pen sungu bahano i ki breu om syakata bangin pen sungu bah yau tau bala thung sipai yangi ni yau tau bala khot ingi ban long ki Synran ki jong o Kamu balong Synran mo bangi haplen no ya ka ladi ka jongi ben. kamut yaladi hap khain not no Not zero. hap khain yap ban yap kat badang im dein tak tin sumblai ko ong ma na ki sti ba ar ki koren long ga saw de khot bi chpok ong da ka baba ka leng ga ni ga met halaka sngi ya ka jingyap u jisu u ba utrai kuma u jisu kloi ban yap yaladi u jisu de u blai buan long brio ka babel ka ong na Filipil nong ga ba ar khot ga ba san gong shim la nyau shu ban long marangkat ba u blai henre ula pin suda yaladi ula shim ya ka dur jong umrao ha ka dur ka jong brio bat ula long ban kloi ban yap hado ka ding phna hoi ka jingyap ka ding phna kan deng ta bo pa u kan tiu yu la penon buram yu baraga kerteng ka jong jisu ki khose barok kindam barok tilik kin pla bau jisu de utrai deng ta u jisu daladi hi ula long ka example ne ka nuksa ka ba crowd e ong shu manga ula no what ya kata ka kerdan blai ka jong ka jinglong blai ka buram ka jong ha benang gi angel gi thu u de wei ka benang berkoi ki thu de wei hinrei na ka banta jong jong P1 ban long not ya de badeng tau ong i ka to ong la da wis mai emploi ban ha ban yap num la ban sei so anrei la da ukloi ban yap no da u to sembai wa yap ban la ha ba kendo ban mi shibon ki so kamula da ngimpat kloi ban yap nginom la ban sei so da lele ru ha ne ka jinglong jing em ka jongi ha ka bi de kum kita ki Synran ki jong trai kamut ngi ha ban hindu ila de hin yap ila de na ka ban tau tau bla khat ngi ban long ki Synran ki jong Ato kalong ka besuk ni pasto balong Synran. da ka do ka long ka ba e rei la da la khat yangi dau trai ba ngai de ma u ong to wan nga fi barok ki batai ki kia ki jingit ngan ban jam fi ka long kor jonga ka long ka ba jam ka jingit jonga ka long ka ba sting kamut la da ngi but yu trai jisu beling ibut ka da ka long ngi yu da ngi em kam judan ka no ka ba e itu bilang samlam da ong samla ko no da ong samla ko no na mar ba i la ba ban le deng ta la da ngi ngim i yu trai la da ngi dang i ye la de ka e than bangin long ki Synran ki jong o deng ta tin jong blai ka ong bala da ngim padi i hen reng i yu hen rei wa da ngim padi i u man taru hen reng ngi nge ha u ka ba mut hi sien bangila so thu bo trau la khat ngi su thu i ka jing i jong i su thu ya ka ta ka ya ka ei ka bola le anta ka jing im jong i kum tangi kloi ban buat yu ba ban long ki Synran ki jong o ban long kita ki nong buat ki bisi sha ki jong o ki ba mdan ka ei ru rei tang man shu mani ban yoro yu ba klam khmi lanti ban yo ei hin rei ban shu buat be yu adai ta tien jublai ka ong ba kum ki Synran ru la nu jor ngi bangi long ta ki lang brot trau de no ab lang brot ngi de ki lang brot ba ta ki lang brot ki buat yu ma ui thu da ka kerteng ban ma ui wa ai ki ka jing em bam dan ma no bala an kni kan that ki na ka ti ki jong o badeng ta si sien bangi long ki Synran ki jong ngi buat yu kres buat yu kres mo ngi buat ya ka ei ka bo hi kai ngi buat ya ka ei ka ba u batai yangi ngi buat ya ka ta ka ei ka ba kwa ngi bangi ngen de ba ngi mya shu da ka mon ka jong ngi mya shu da ka ta ka jingmut ka jong ngi na ka do no ka man sim ka jong ngi badeng ta ban ong long Synran ka mo ngi buat ya tau nong ya lam jong ngi de ka ta Balong Synran hoi kaliang mot ba. Nong sumar jong ka ktien ka jong bala. Uang yang ini baladang piye jangan tu sumar ke ketian ke jongan. Badeng ta aktif sengol lengo ru bagi dan ki beriu ki yalap dengan gospel yang tahu Yesus ong tang bala ong atrai ni orang ki ma ke jong bleh tang kita ki bale ya mon ke jong pa jong au bah neng. Kibun ki ong ta kasngi tu ngim shim lap ke teng jome tu ngim shim be no ki so tu ngim shim pen khia ki beriu ki babon mo. Lu trai ong ami tu fi kilet no nang ni nomor ki bateri baman. Ka bomot hi kidang em na bantai la dia menta ka burom jala dia ka buram ya dia amdei nam trai si ki ong idi Synran la si ka tien jong bler kim le baleu jisu pen khia na marba kumla am pen ran la jong ka kerteng
ki bek so ikateng Jisu pun kia ki le shibun ki kamba ikateng Jisu le ke kamba berkilap ika gospel de mesim jong play uba penkendo iki brio bakin yo mat ika jing penem mereka mereka jing trai ke jong ki dari makipat ki em te ki ong be bangi dei male mangi le kom ta ter kim keloi ban yap na kom tau Jisu kim ya do ka kom ka tien ki jong trai badeng tau Jisu ong khile no na ngafi ki batrai baman Mal ka tien ka jong trai bangi pet gospel ka jong yones no nom ban rio hang tu ba ka kran ba shibun kita ki Synran ka jong kilap hai din no mal balai ka pelat ki ong ba pelat ke jing kai ka jing kai ka jong Jisu wong bam ni ka do jonga di yang ni ka snam ka jonga de ban bam ni ka do ban di ka snam ta ka than badeng tau kli ka Synran phi ro pin lek no Petros ong in lek chai trai me don ka tien jo ka jing em badeng ta ban long Synran ka pelat ra ban long Synran ka mut ngi khan yap no ila di ding tau pol wong la sa nor pnai nga lember ukres ne pan ban ngi em re om sho mangau ba em re ukres ba em po jonga bu kata ka ba ngai em antaro ngi em da ka jing kan how Jesus Christ kan ulong khon mut ban long Synran nyap ya sha shibun pastor ma balai abangi ya tek patek bat kom ka ne ka tien ka jong trai ngin sha kran ben ngin sha le ben ka tien ka jong trai ka kran ni kata Jisu ang kumbaga pertai ke shun yang kan shun ya fi kumbaga isi yang kan isi ya fi Jisu la khat Belzebul un khat yang iru ki antichrist un khat yang iru ki Krislam ler un khat yang iru ki bahar kom ke kerteng badeng tala dangi dang em kamong ta kata kamong kapang pe ke comment section ke jeng pun ki bakran ban tambangi ngilayap keren kar bomon melele ngir mi reply re mo yap reply kumno ta kadai kata melele ya keren melele tambangi ngim ngomong ke tan ringi dwai na ka bata jong fi Malktin ke jong blai ka ong ka tawat kata ke belas lek ke jong blai badeng tangi doai ko Jisu ong tomap iki na malkim tip ke bikile ngir ngi doai ka joi tadang ni kita ki nong shun bagi doai na kam ta kita ki penstam ben ngi ba aingo yu blai ba fikran ben ngi na mar la fikran ben ngi anong sipon ka babel ka ong suk kita ki la penstam ta ka hok but mo na bad jong ki long ki ma ki beneng but suk pi wi ni kran ben kin penstam ben ya fi na barbaro ke long tang ka basulam ler sudah Kamdan ka jing shisha but uang toye kamen but toye shat kamen ru namar ka bakraw ka bay nong fi ha beneng tala fi lakran ben yangi aingo yutra ngi onong sibon amen mo ka jing onong ka ka jong kasi kaya kalong ni ladam padon bakran ben em ka mut kampat pen shisha ta balong Synran bagi long shisha kita ki nong but yes kampat pen shisha ngi bagi long Synran mo bagi 4 ba ru ita ka dik pna 4 ba ka ding mo kari hado baka jing kran ben yagi ka penti kena ba ngila long sha kita ki babet ban ba ka ding pna ka jong trai dei ta ba ka shiti shaki Philippi la nong ka ban nong kong ka pndai kong bala khot ingi om tang ban ngai hu on rei ban sha shitom ru na ka ta jong badeng ta tin jublei ga shiti ban kong Petros number san bota bala khot ingi sha ta ka buram bam jukot ke jong la dang ya sha shipor ye ki shitam tani sha shitam khndiat por wong mau un pen janai mau hi un pen scamming i bam un pen sha bor ngi nam ta ka buram ga jong gadeng ta bangi ngi la sha shitam de mau ban pen sha bor ngi de mau nang pen scam sho ngi ba de mau ban pen janai sho ye ga jing em ga jong ngi ya la da hi kai ka ta bangi pen kan mau lenong ka bakhandai de khot san pun nyo jong Lucas wei ong kwa an bot i metra en rei Jisu ong i gi mersiang gi don gi krem gi sim gi jakari en rei u khonu bre dan jakam bu ilaga kli wei polong ngakwa an bot e metang bu ong an li tap shoy kupa jonga Jisu e bo yap tap yap ki bon gi ai daw so tu wei bo khat du ong ngakwa e ben bot e met an li ai khu ble shoy ki mi ki pa gi bahing gi basam gu ong ada pan permission shoy ki mi pa badeng tau nu hi bo ai daw na ka tau try la ban long Synran jong try abo Jisu pa gi Synran ban le yalap ge gospel ong wara ge rong wara ge juti wara ge jainpong lej bi kum to namar Synran am utrai la tip tadaw la ngi long Synran ge jong try kamu ngim de kuslai nam tay la di ula tip lon ono dong shadong deng tau ong IR league hukum ba kata kalong bagin each try ga download mesin ba jingmot ba ka bor baro bagin each gibre ko bagin each la di kamut show play ba shaki breu ngi haban shakri ba deng ta na kam ta jongi la tip o tadaw ong kuslai ge fin bam ge fin di wa ge fin kop ikamet ge jong fi ong la tip wat gi ma ya ka hok ge jong play ye baro on sai lang tam fi da ngi la don na kima ge jong bay la ngi la don na ka hok ge jong play de ma u ba pendap ge jing don kam jingi baro kum ge Synran badeng ta baki kila lej ong la da fidrung kata ka yeng pen biang fi la ka yeng kam pediang container gi domet na ta ka jat jong fi but shisha ha balong Synran ga don ka bor pat ban long Synran upen kop ingi ta ka bor ong la ai fi ka bor ban yo roi la sen ya la tham ka bor jing dom bat ka bor jong paman ba nong shuan barok dan ka igi bala pen sniu fi badeng ta kum ki Synran gi la ban be no gi so gi la ban le shibon gi ai ya ka ba tau breu balong normal la ban be ban le kita ki ai badeng ta sungkuman shibon bangin long Synran badeng ta
kuma ong ipin duk mene ba ban long Synran neng kong ngihap long kibri kibi ya sya kibri kiba penrit kiba sya ye ke jing hikai bun kibri kim kwa ban sya ke jing hikai kwa be direct la kalamut le nong ya lap no le no wud ban trai no am kwa an penrit hang nong no am kwa an pendam hang nong no syu kwa be bang manga bagatai ke Jinglong nga kam de ke Jinglong Synran mau Synran ni la ken do ila di dei syo manga dei kres support jonga kada kata. Okay. To pastor nginya poi biang sto mo meneba fi angka gospel ka jong Lucas nanam khanda de khabasan penyo. Re bangi pet pat ka we ka doram yo Jisu ilong ko buduki de anto. Mar balik sya ikini. Sya. Mar ba uni buan nengkong ukmil ti ban yo ai utrai uni ba ar pat wong ngam syania utrai ngan haban syania ka spa ka bang ngadon ba balai ka long wong kwa men buat tamang hab syania agi bahayeng basam men syania agi breu te. Tadi tahu try wong pibut yang pinang syania apa haladil haki way you're not worth phim la ban long Synran ni chonga mar ban long Synran mat ki IT pura how try daga baki nget bet daga baki shu syania bet daga baki shu im bet bolati bi utra manta ku mulong try sarkar kan ku sulai le you mar shon kut benai te sarkar kala ayam ketulong kala tip da temen la shairu ai pension na tada kwa lon ru kayo ruat nang tada pang ru kadiga sarkari ban siu ma gitu ka bai sumar baro tadai tala dangi idei si shak Synran jong trang ku slai tanam taila di okay sarkar wat dayap ru nang sumar itu ka lok betu kon ro ba nang po khat pras nam ngasngom kan long kum tahi ru la dangi idei shak Synran jong trai di trai ma pen biang dong sadong ini tadai tang don kam ku slai ka balasai kan ku slai nam taila di dangi pe tin jublai ka ong ba ketugas ngi ke buan ta ke jing sniu ke jongka la dangi pet hi ya ke perthai la dangi miat baru trai la dangi mlong shek Synran ju ke than ke perthai pi malagas ngi don bitang ka bad news don bitang ke kubor ke susi kubor ke ba sngok thang sudah dari la dangi buat baru trai ngi don be good news malagas ngi mangi be ke kamba jong trai malagas ngi dei mau bo sai ki sim ngi kham kodor ban ta ki sim bedei mau la ngi shakri u kham ha mau bani ka no sarkar jong ni ke perthai muru latib bu yangi tib sto eladi baro ki bisa kring tib ya gata bubu be yano ban long jingkar kun ta GM ke jongi tade henta ngim dan kaman kuslai ki baro ta da utrahi udai unong pendap dei hi ma bale ki kamba man la sngi ke GM jongi badeng ta unong penthli unong pen kerdo ye kita ki bobot yo ba khtien jublai ka ong ki sing sam la glaban kerdo ki laban sya thangan kita ki bawat utrahi ki bisa kri o lele kenam kerdo ke bah trai tip igi sngi jeng bejanai bagi jiok kenti jengki kan long bam jikot bagi tin jblai ong ta wa ka por kan nam sniu kan kedang ka por jinjar ki nam yo ran ong ka tin jong blai deng ta si sini bangilong ki Synran ki nong bot ki bayat bi kat kum ka vision ba commission ki jong trai la tip man pendap ye ki jing dan kam jiki ba man la ka sngi dei tangi hab ku slide ka we na i shan am trai ka do ka man sin ki jing bot ka bor boro bagi i shan am ya ki para men sim ye ki para marjan jiki ku mangi e jala di tang ka tangi hab ku slide hatu ki shakri shan am hatu ngi reach out si shan am mar kita ki we ki dang dan ha ki jingdom ki le si ki pat so tho la kam pat i tho yo trai kadai kita bagi hab IT no ki jing talo Jisu ang ba da fipli Matias no bishpau de khat lai pu ar lai pu lai ong bala da filen nga khamat ki bringan len fi khamat ukpa da fi plai nga khamat ki bringan plai fi khamat ukpa ka bumut hi la dangi de ki Synran ngi haban pla kisaki ngi haban saki shaka perthai yo new blay u Jisu Christ kata ke de ding phna man plai ki we kin ong gom no ngi yo ki pen stoming ngi yo ki si ngi no ding tau Synran kran la kran ba upla bai le la ka pla ba khindu bi la de mo la yap Shillong bi tung ka jing pen sawa ta to ngaso ka de ka ta la dangi we pi we dangi ong sha bi de ki Synran ta ka mung i pla Jisu ha office ha college ha yo ha hat ang no ngi pla ka jing ka jongi ka malagasngi ni khindu bi la de ha jing malagasngi ngi pla ba shapang uta unong penem shapang uta bleu bangi nge unong yalam ke jing ke jongi unong aplang bra to habangi kran phangta ka jing khindu pastor babu nangi ngimla de ban khindu udon som larus pa wan ma Jisu ongan le gumno bunyo jing embom jikot Jisu omenum to menum klem menum sakilam ler bar boram kimik pa ong mitabarong ala de ble ska ingadang duna Jisu ong sakla we meduna li dino aki ki baro medan bat sa ai ki beduk sabut yanga butau sam larus pa ula phai ngosi no nang ta namar usngo bandut mandu no ki jong u te bandu no ki jong kran mi ka tai lada ubrewi pat kloi bandu no ya kata kala di Jisu jing shau klamut iban ong mandi no ki baro reu ong ba medi ben kendu no ya kata ka ba mi ite
Bagai me it kata ka ba me don. Bagai kita me don bakin kodor ke jing im ke jong me. Pada udang kain kodor la jong ke jing im. Utrai ong mempat long man buat. Pat bet hiru ban buat yang takada me haban isi gospel Lukas nong ba khat sao to kren ni kata wat la me pat isi la jong ka jingim mam la ban buat yang ba ke ding phna tapi ka ding phna ke ding ai ka ding phna don ki bri ki ong ba ding phna ke mut ban ba la ke jong ki pop jong ki hna yong ta te ba lo jo we bri hna udin ba la ke jong ka pop jong hna ana kata kam dai ka ba bal klemika yang i bangin ba la ke jong ka pop ke jong i na ma ka pop jong i ngem la hiru ban ba de kris bla ba ke pop ke jong i Reban ba ke ding phna ke kren bet ke dei ke ding phna ha ka por men dai men shwa ke ding phna ke dei ka symbol of shame la ne kata ka dur jong ka jing pen le ran ne ka dur jong ka jing le ran la ne ka dur jong ka jing yap na mar unu hi bla rai ban yap ha ka ding phna la dei bi hu nong kam sneu la dei bi hu tau bla rai pen rem bat unu balik ya ke ding phna ka mul atikna be bu de ban yap ding tau jisu ong ba ke ding phna ka mul sien bangi ba ke ding phna ngi alit cha ke jing yap Jisu la ba ke ding phna la sa na phna yo tu lom golgotha baru la yap bagade yang ngiru ban ba la jong ke ding phna ta ka bangi tikna ba ha ke ding phna ngi sa yap no ya la di badeng tangi yap no na ta mala di ga dal di ha la di jongi bangim im shut na ta jongi hindrogi im na kam ta jong trai deng ta haba ong hi ka ding phna ke kren ba ke jing yap deng ta upol ong nong ba khat san do khat life way Stephen kong jong ki koren du ong ba ngayap man la ka sni I die daily badeng tangi haban yap Ladang ngidang im ke long Synran. Kaya. Mabalik ka ting ka jong blero ko ang ba habang ipulis ti bening kong juyo ani sabaka jing ka jong perthai kadang don hangi mod ka jing ka jong blay kam don. Mod ka to jing long Synran kam don apo ka jing ka jong kam don. Tra ba long Synran. Ngihap kain do ngihap yap. Ngihap yap. Dadeng ta ka ba ba niap ka long basuk do pat te na ma dalayap te kwa shu em kai ro. Dalayap te da yaro manoro musung khlau hiru. Da ben mano musngo mong hiru na maru bri batia anto po senduk yap ta da pi ben ga no pe bitar nang to le ne fi de yoro no number kin tu senduk badeng ta no bri bla yap hau kres de bri kementam okay na mar ba kam kta su gi ege jone ka perthai kam kta shi o babu nang ipan ngim suthu pat ya kata te so ngim suthu kata ba om bangin ba ka ding phna mar ble habang ipet hot ni ong ka ni ka state ka jong di ka state ka stan rai ngim imbar kung kata ka jing imbangi ong ngin ba si sha ya ta ka ding phna ka jong trai gi babu ni gi long kristan tambah kim dik Synran de ka di kata ngaju ong kita ki Christian by default Shillong la kalong na mar bala kha yin kristan tam ngai ngo yu ble bala kha yin kristan but tambah kam de ben kut tahang ta ke re ka de ben wan shadu ka level jong Jinglong Synran abang yong Synran kamu Synran usngap ik tin jong trai kamu ong mene bagi Synran hi ki ya kti kejat bo trai ki ia ka kamba ga jong trai ki snap ik jing kai ga jong bun sin ki daya kran mi bo trai la da bi kai ki shiraun bagi pat ba an re trai guan mi trai kamut iu ka to trai da hi kai biang ki sa sin kamut ki Synran hi ki dei ki ba sha hi kai bagi ba kloi ban snap ya ka tin ga jong trai mereka nungut fi ke ba sengap iktin jong mereka nungut ke ba plit iktin ke jong mereka nungut ke ba plit jingmut ha ke iktin ke jong blai nama Joshua ong kata pada fi plit jingmut ini ke iktin fi perkat ke senia sngi pin long ke ba manroi bat ke ba man ba pin prosper ke jing em ke jong fi mereka nungut ke ba perkat ke iktin jong blai bun sini perkat na ke ege jong ke jing em ngan bam na ke ngan di da ke ngan tre da ke ngan le da ke perkat be kata ke ke bangin le ke jing em ke ba kan jadok ke jong henry la langi perkat bi nengkong yu try Try la tim perkat am ta jongi. Teng tahu ngi haban chakri ngi haban tray ki office ngi haban tray ki school ngi haban don hak yo ki hat la ni hak no ki kam. Kamut bangin ju resign no ban chakri bi kum ta. Henry ho la dau bleu khat ban resign ka bhai ka tan re bleu khlam khat i baro ban resign na ka kam. Ban bani e no la ni ban ya pep no ki school ban pep no ki jing tray bleu khlam khat ngi kum ta. Henry la dau bleu khat ngi ban e no ban chakri u ban IT si sia ka bha ka ta hanrei ka banung kong ka long be compare la ngi trai kum no ro hanrei ka banung kong ka long bangi bu nang kong yu jisu ki jing em jungi hayo ngi bu nang kong yu jisu ha office ngi bu nang kong yu jisu ha ki jing trai hang no ka kam ka bangi le ka mo jisu di number 1 ha ka jing em jungi ngim dei ban ya compromise ngim dei ban chep tieng ngim dei ban bangin du no eta ki bangi don da ka bangi compromise no yu jisu Christ ka kata mod bangi compromise mod bangi bu no jisu ba ar kai bu ba ar tamot kai ka dor pasor jong ka Jinglong Synran ka dor ka long ka jing yam ka dor ngi haban yam din tau jisu ukran si bon kata ngalawan aman boy ka jing suk re ka wat kran be ka jing yam ka wat ka dei be ka jing yam ka wat ka kran be
ke jing penyaklat mo nak ke shisha bat ke bom shisha kawai ke le you kawai kedung tenra syak kren syak keno syak kentho syak le ben ke kata long kedor di long Synran ke kata ke bangi ihap bani hap Ke jingyap apa kenja mesim, markum juru ke jingyap apa kenja do. ngot Mangitip dan ibu you try, ngihap yam. ihap Ketin jong boleh kelak kan kata. ke kata la khot yang ite bangi ihap bangin du no wan la jong ke jing utau ba du no la ke jing te un syam ya ka Siam ka. rangem pat du no ene ke jing ke jongi ban kenyap no ila de bangin du no eta ka maladi ka haladi ke jongi ke ba dan syu tau nga kata hi ke dai jing but ke shisha ke jong tra ke ta bun sin gibreu ki phai no na ke jinglong Synran ke daw ko long ba ki utu ngau dang te syakran ben ke bong phim ne beli ki ong nga kum ta beli ki kren nga kum ta wan sibun ke jing thot ba deng ta la dangi dang thot hi ke mot ngim dei ki Synran ki jong tra dangim dei ban thot ki we im dei ban thot la de ki we ngi haban it ko ma it la de u dan buri ba thot la de judan na Kani ko wiru pastor. Habang iyong ngilong Synran, ka wiru ngitebe kanwara ka jingis niu. Kanwara be ka jing shon, kanwara be ka jing bisni. Mabalik ki babon ki bidang bisni. Ya ki Synran. Marbalik hapo ka Bible ru how Stefan mo ngi ka ta kan nuksa ka jong Stefan na marbalik u syakri u try u ya ka kong gamon ka jong try. But kini ki penyap yu na marbalik u syakri u try. pat gadi ka tapat la dangi kloi ban yap no na ka ban tau trai pi ki breu ki digi baklet bi ki breu ru kim dei ki bayai ne da ki isi ru kamot kin chu isi sa ngi kan sadon ka poram nor ki breu ki kala de da inta kita ki bi isi kita ki kala long ki bi e fin pai ko mi ki jing im jong pol we don menta ha ki jing penyap yu Stefan mo ka du pot di ba shu ne ba be ben ya ka balang re de mo upat hadien u kala wa it nu jisu Kelau atiar man. Watiar baru bakloi ban IT no wajla jong jing emro na kam tau Jesus Christ u khain do no ki om ban yo yu Christ nga khain syndrome no ite ki baro deng tau pol ong ye ne bola da fi pe hi ke jinglong do jonga te nga de bo tof do mang de jiu na ki jiu hebrew na ki hebrew nga de u pharisee ong de manga bola ot share kata bola prasngi na ka niam nga de bola biang do nga de manga tip top biang lut na dong sedong na ga hukum mu de bo biang do na ki baro khoi na ki liang baro khoi nrei kita nga khain ki syndrome na mar kamlong em abang ala yo Chris. Paul Rangkynsai kata orang buram breu, ka kerteng breu ke ibro khoi kata kam dan jingmot. Ka kerdan breu baro ke di syndrome. Hab kain syndrome ban yo Chris. La dangim penteli no ita ke ibro khoi. Deng tangin mo yo Chris. Chris dan kami ke jing penteli. Deng ta hab ong penteli ka bomot ni pen khoi te. Khoi. Dan esyo. Deng ta so kita gibe khoi ka onot markin i lai. Ke basno je im jingi pen khoi na. Ni pelat na. Ni sai lam tu ka top ka bla pen khoi ba te dan issue ta dam dan issue jong ngam dan issue jong perthai dan ke issue ta dei ta hawa kala khoi utra yo jaka ban yo Chris mo Chris long ba khoi ta daw ong ko banga long ba khoi ta long fi ba khoi ta da kwa ingi bangin long ki ba khoi ke bom dan just no e ba perthai Ba astra kani we posto mo ka kating ka jong blay habang ipule arkoren non basan dekat bakasan ka ong kumni mo bar ulayab ru na ka benta baro bar kita ki ba im kinom im shu haladehi henrei hauta ubana ka benta jongki ulayab bat ulami pan. Pol akran syai wa Jesus Christ ulayab na menta jongi baro bat ngi gi ba im menta ngini ban im na ka benta jong. Ngini ban sakhi ya ka ka ba ula de ble na ka benta jongi we pi we. Kadai kata ni hab ban so i kata ka jing sisha ba Chris ulayab ban pen ngi bara bangi ngela em ngidi ban em nam ta jong okay Kadai kata. da ka bangi kloi ban yap no ela dia pat nam ta jong Amen. But sisa pastor ngi isha hot ngi nom kran ka diga state jongi henrei abang ipe chiki we pat kiri ngi isha baka jinglong Synran sisa ka long ka ba isha mar balai kiap len lot kiap ken do lot wat ban ong ban ya thu we ru banga long krista manga bo ju try ka long ka ba en mar balai kitak shi thu kitip kan sawan be ka jingyap ka jim ka jongki kadai kata dan ki perlok jonga ki haban no wat iga ying ka sam ka jongki mar na kata ka long ying ka jongki kila kensang mabala along unong buat ujung try tada utrai wi teng khulut hai ki bakin jado ki bakin perthai da utrai ulong ujin thot uong along mau jin thot te yagi ki jong perthai da krisi ulong mau jin thot ken but ngisu thu pastor ba hot ki kila yomat shetra kila ba sha ka ding fna bat kim shep tiru wat kayala mi kiru shadu ka jingyap na ka benta ka kerteng ka jong tro Sadhu Sundar Singh ni kata ke jingyat nanti ke jong no bo sha pin stom na maru priang utrai om tang mo
Lagi babon ba kita ki unsung heroes, le kita ki hero ki jong try, le kita ki nongbot kita ki banget utrai kita ki Synran ki jong try. Ya ka ba msim la thok ngim sim la tip ki tang ki jong ki bon pala. Ya ka ba ki la sha ta mentau Chris. But what bangi Pedro ha po ka Bible kini ki Synran ki jong Jisu baro ro ki layam. Ki syapen Stom. Syapen yap. Mo ngiapen kre kata. Polong banyak lang cuma toy deh. Kadang, ada iya kawat makanai iya ban kum kajing pun kum fit pa you Stephen abala thamau you kuman. Iya kajing shine dah beneng IT no wala kaman sim wong yap mau ka wut ban yap kloy no wut marulay iya ka buram jong blay. Deng ta bangi long ki Synran ki jong tra ngi miak chut ta ka dok ngi do man sim. Deng ta ke ba ru ngi i kum ka jam te. Ya kajing yap im kajing im ta long kompong bai te. Tandai ta ya ka jing impat ngi haban i kum ka jing yap kan. Ta daw ngi haban long khong pong ngi ki baro. Tandai ta ngi but yu trahi ngim long normal show. Te fidan ka ktien man ai men sim pasori ki nong pe ki jongi. Au tra khot ngi baro ban long ki Synran ki jong o. Badeng ta ngasngo khot ya piru ban long ki Synran. Padiang ngi u ka ne ka sngi un ma uhi un hikaya fi ma uhi un yalam ya fi ma uhi un penjanai un pen scam ya ka jinget ki jong pi. Ka Bible ka ong bakalang kha ka la berli en rei tang khandiat e kinong trai. Khandiat e kinong trai baru trau dan kam ye pi. Ba fin syakri u ban long utau bi trailem baru Chris. Ban long kita kinong kitin sim jong u ban long kita ki shiti ban long kita ki jing ubi. Ban long kita ki jing shai ber kam lo. Jong ka ni ka perthai na kam tau Chris. Badeng ta kam mentoy ngi ban chulet jaseng ban chupan saaj ban hing mane. Ban Shillong ka kerteng tang ka register jong ka balang ban shu ong el re bangini ki kerstan re bam ler kam hang no kam dan jing man toy kum kata dan ngidang im kerstan ngidang tu ngidang thiem ngidang penyap ngidang le ki kam dan jing man toy kata lada pitu wat tu shu lada pi pidang le ben wat le ben shu lada pidang don ka jing arsap wat arsap shu lada pidon ka bakum kata ino kain do no ki baro naga ban tau bala khot ifi u Jesus Christ lada ta kwa banong ya pi be the change la pio yuta ubalapan kalaya fi ngangai pinlong ka jingkalai pinlong ka jingkarku nagam tag shup hi wat ka jingkarku rai pinlong ka daw jong ka jingkarku badai ta ktin jong blai ka ong klong blak karku yuta ba ai ban ya kata ka ba pediang kalong ka ba kham karku it is more blessed to give rather than to receive ban ngangai ya kata to ai ba pinlong unong ai ba IT no la jong ka jingim ba IT no la jong ka mensim ba IT no ta ka maladi daladi haladi baro ba kendo no ila di na ka bantau Chris nai perkhat nam ta ka yeng ka sam nai perkhat na ka banta kumno phin bam shis pas nam nang ne shakmat ne bu perkhat tang ge bala shairu wanum perkhat ta ki eke bar khoi namara pi perkhat i ta ki eke bar khoi ublei no myo jaka shu ban perkhat nam ta jong fi ban ka ta ga janjar ba ga jing em ga jong fi la pila perkhat na ka mantai la di perkhat nam tau try it you da ka download da ka man sim da ka jingmut da ka bor baro it ki paramajan komba pi it la di ban nga ngai ka man sim jong pi ga jing em jong pi kan long ka basuk tam na ki basuk tadeng tau try khot ya pi ga ni ga sngi ba pinwan sha u ban nga ngai pi yam ka jong pi on try shim yanga pendon kam yang nga ngai utra unum kan tat ye we baro buan ha u wangan pediang bai bangan pediang u komba u ulong baru try kwa men pelong yau tau briu kum mama ulong ha ka hok ka jing khoi bat ha ka jing sisha ban nga ngai un pen kup ipi tau briu batmai un pen kup ipi da ka Jinglong riu blai un pen kup ipi da ta ka bor ban long kita ki Synran ki ba shisha ki jong o kwa ba pi kum ba polu angnot wong long kinong perthuk bot yanga deng tangin long mi kinong perthuk bot ya kita ki syakri ki jong try kam tam ay ngin long kinong perthuk bot ki jong Chris bala kloy ban yap na kamanta jongi to ai bangi ring long ki ba kloy ban yap no na kamanta Chris de hang tang ngai ba ka ni ka perthai ka ni ka ri ka jongi kan long ka bala karku banang ni ka nam kan bena ba ka megalia shisha ka dei ka jong Chris Amen. Kibri ki buan shani kini yu Chris kibri ki buan hang ni kin sma yu Chris ba ngai to ai bangi nom long ka ta jing sma Martin ka ba sma utung ka ba sma ukong itu abe kan long ka mensim ka jing em ka basma ubi bagi priyo ki baring mensim ki badan hajan jong pi kin sma yau jisu ka jing em ka jong pi om basma perthai om basma utung ni dwai ha ka ni ka por ka mentanga ngai bu try ko khu ya fi ngai try khot ya pi ba ngai u try panan kam ya pi borba un panan kam ya pi bala pi wan sisha unam kan tat ya pi un pelong pi atiar uba
don bor jong tra Jesu ingat ya kan ni unlek kata tu ini dua ini ke por ke mentah ong ini gentian ong tra Jesu ngawana khmat jong me da ka donut ka bashisha ngalangya ini ke jingem ka bangai im ha ka do mga perkhat tangi la dia nga perkhat tangi ki la ka jong agani ka sngi ko try nga kwa bandu no itu ki baro bangan yo ya me try Jesus shim yanga kumanga ngalong briu bajot briu bapay penthmai ke jing im jong bangala bandu no ki baro bangan yo ya me try Jesus pendap inga du men sim bakot manganom yat shu ha ga do re hau men sim jong me bangan im hau men sim bangan yat hau men sim bangan long bel sha ya lam hau men sim bakot long ngau Synran bashisha Synran u pla Synran u sakhi ya ka kerteng ge jong me hangno bangangadon haba daypor bat habam daypor ngan plada ka jingkemen ngan plaro da ka jingslor pendon kam yang atrai nadok ni gaski bangan long ubamentoy bangan long ga jingkerku ya gani ka perthai agar tengu Jesu amen bangai ya pila duai gani ka jing duai ngai trahi un chai bore pi bat la fidang don kam ing ji kai pila banwan sini ka office ngi don nang ne nadok ka sngi ba ar nadok ka sngi sa jan jong ka tayo ya ka bangi nang la ban hi kai fi na ka khtin ke jong blai kumno ban long ki Synran ki bishisha ke jong trai ban ngai utrai ru nang hi kai ya pi do mun sem ba khoi pinang la ban san ken hau da ka ni ka khtin ke jong ma pin long ki barang ba pin long ki ta ki blasan ban long ki no hi kai ya ka khtin blai no kar khui fi ngin sikindu pa na koi ka por blai shi